Roi trai. Ai ngoi ublei ha kene ka por jan mit yo ban wan ka yim bagen tang ka jong u. Along ka mit ka ba ni don tang long mi long pa duna ki kon samla. Ke rei ka lapen kemen ka donu dungi habang ni don ka yim bagen tang ka jong trai. Ha swa bengin puli kat to kan ni kiktin na kiktin jong bleng ka kwa bengin yerwai ka ba sanspa alpo lai tangkat khot ka ba sao khot ka ba khadu sanspa alpo lai ka khot yerwai ka ba sao ka ba ong riu sneu riu sarong riu donut baro kem lapet habutrai wan kin lanyar lempat hajing lanot baro hagasngi baun wan opin kmen em habu jisun wan on sawan banesyam yalaki jong ki riu koj baro ya u kin lek bantan hagaburam bakraw bat u kin syang tang kharos bat ka dekat ke besar bat kharos nganong Riu sneu, riu sarong, riu donut baro, kim lapet habu trai unwan, kin len yar lempat hajing lanot baro, hakata kaski baunwan. Opin kmenne em habo Jesu unwan sawan bang Yashem yalaki jong kiriu khoj baro ya ukin lek bantan hakaburang bakra bado kinsyong opin kmenne em habo Jesu unwan unsa wan ban Yashem yalaki jong kiriu khoj baro ya ukin lek bantan akaburan bakra badu kinsyong nêu nong thao ni jirwai open kenmau ya kibriu kiba kinjado kibriu kiba kinja perthai la jerang ne tang kiru sneu riu sarong riu donut Andre ka kentup ya ki riu sneu ka kentup ya ki ba arsap kentup ya ki ba bomhok kentup ya ki ba le sneu hagi ke baro ka kentup lang ha ka jinglong ba kinjado ha ka sni ka jingwan jong Jesu gen sa kentat ha ka we ka por akwa pengin ya ai jislok ha ka na mit na ka gospel ka komunionis Gospel Yonis kalau nong ke banding kong ke dekat ke balai pemio ke basau pemio ke Gospel jong Yonis kalau nong ke banding kong ke dekat ke basau pemio kitin ke baang kumni ujisu oleh yo iyo Nathanael bawan hau de ula ong sepang jong u hakmi ukenja Israel ubadashisha hau bangdan kaba arsap kane kade kapor ya kabala ya thu khana ya ki jinjia manba u philip ulong wene ki shakri ki jong trai ubadon kamantrim ban ya wer ban khot yano kat ki bau yashem halanti habau ya ka kan ke jong blai nakani kalanong kay thu ingi balaong ba u Jesu hakapor ka bau lek
Galilea. Ule ya Shem yo Philip. But ula ong u to bod yang u Philip ula ong u Philip u balalong na Bethsaida. Kasnong u Andrew baru Petrus. U Philip u Shem yo Nathanael baru ong u. Nila Shem yo ta bo Moses. Haga hukum bagi noi turpa kila to sapang jang u. Ya u Jesu ken ukonu Joseph ubana Nazaret. Kani kadega jiya thu jong Philip ya u Nathanael. Wang bengi Shem yo Jesu yo bala tho sapang jong u bon khai u han Nazaret. Uniu Nathanael ula don ka jins ngau tho ha u baka Nazaret kadega senong ga barit ba kumno kam jia kat yau Jesu khunu blai banwan ha Nazaret nagata ka daw u Nathanael la ong ho Philip hato kala ke bat ka babha banlong ha Nazaret unyau ya ka senong Nazaret namar ka long ka barit unyau ya ka bomlong dan cibon ke breu ke bom kenkor ya kano ka barit ndrai teng na ka barit ka julong ka jingkar kuba ka bakra de u Jesu hagane ka por ka bo yo ikan ba u Philip udang yeslak waru Nathanael u Jesu la yo ilpa ya ni Nathanael baru la ong haba la ong ya kani u Philip ule ya tu ha u to ale to kami yau Jesu namar bu ong hatu kala ban jia ke ke babha Nazaret u Philip bu ong ale batu kami hi to pet hi to ya kendu hi u Philip ule ya lam yau Nathanael sau Jesu. Kaneke kubor ke bakodo sibone bau Jesu habau liyo iyo Nathanael bau wan hau. Kaneke long ka kubor siapang u Nathanael. Habau Jesu yo i bau wan hau Jesu. Ule yo i na jagai. Bat ka jia i jong Jesu ka long ka jia i ke baking jablay. Ndai kuma yo i mangi ke breu. Nyo itangi ka ba syabar. Nyo ila daw breu ba breu ba biang ka renyang ba biang ka sot kebut nadang sedang. Nyo itenat utang syabar. Hendau Jesu habau pek yu Nathanael upek yu nadu ka dono. Balaong hangi u Jesu ula pek syau Nathanael bat haga taga por u Jesu ong yu Nathanael ade u kenja Israel u bada shisha ade u long breu bada shisha wang hau ngayo i ya ka jinglong ba don ka ba arsat hau kane gede jiyo i jong Jesu ya u Nathanael ka long ka ba kodo sibone are ukan ja Israel hau bom dan ke barsap kai ka da bau Jesu ong yau Nathanael ba hau om dan ke barsap de ukan ja Israel ni Nathanael lu Israel tam de ubriu balatip la ni balap diang yau Jesu but they hakane ka por on da bau Jesu la ong yu ba hau ngayu i ke bom ke ba arsap kam dan u let's say ula ong be direct mar kemat ke kendu mo ula ong be Jesu u ngayu i ba pilong u breu u bom dan ke ba arsap u Nathanael ula kli u nang no bele itu ena ngap kata ji keren bos tenat ba Nathanael ula kli uda ong nang no me itu yang
Ko Jisu menong-menongin padue sem menong-menongin padue kendo. Ndre me ong yang ubriu bong arsap. Ko nometik pengam long ba arsap. Haka ne gapor gabong natanay ong kumni. Kabomut umpat sempang bau Jisu de blay. Ladaw la sempang bau Jisu de blay. Un jin dalam perkat hi. Ublay diblut. Eke barok. Namar hau blay om dan gabari nadu jerong hadu hapok keba. Wat hapok kelenci om ketim blay. Ublay tip ayu ke jinglong kebadan hau brio. Jisu ulay tu hau. On dahbo on kumno me itu yenga. Jisu la on hau. Swab umpat kod Philip yame. Meladon hapo uding dembur ngalayo iyeme une Philip lan nalngo susu wong swabo Philip un khot yeme lesti ke jing khot Philip di ude halanti uya kendo bandai chau Jisu u khot yu ndre Jisu pat swabo u Philip un ya kendo bat u uliyo iu wong mesong hapo uding dembur nadu ba medan hatrai jong to ding dembor ngalayo ime u Philip lanang sno pla ya kata ka jinglong jong Jisu bau yo i u nadu swa punyu kendo ya u Philip kalong ka pamayan hadu kata badai hanne baka ne gaji ya kren dongki hado bau Nathanael omla klem dong ko rabi melong ko nublay melong sem ki Israel hangne Nathanael la plasen don yu bandong ko Jisu melong ko nublay melong sem dong ki Israel kabomodi melong sem jonga namar uru de Israel habo om melong sem ki Israel kamut u Nathanael la pla bau om melong sem jonga ko trai kani kaji ya kren u Philip kaji ya kren u Jisu bau Nathanael kalong ka khobor ka bakodra sipone pengini oban ya slok ru ha kani gambit ke ka mga ko aban ong baka jinglong ba arsap kalong ka wene ki pop ki ba ublaze no siya hagi brio de na kata daw Jisu la da pipuli hagi ki gospel hagi ki south gospel Matthias Luke Matthias Marcos Yohanes au Matthias Marcos Lukas bon ki jeka ba Jisu ang kordik ipi ki Parisi ya ki Parisi barbaru ang Jisu ki kordik ipi ka kentin kordik kalong ka kentin basnaw cerkai hado kata-kata ka jing ka bakordit ka basnaw trim hado kata-kata tau Jisu usai kren komba kren bitar komba kren dom komba kren tim yaki Parisi bat ke Sadusi namaruang pi ki barsap kani ka kubor ka bangakuan pen kan mau kani ka met menta ngakuan pen kan mau yang ngiken ke badran kani ka jingsang kat ne ngi don keli la ka dong ka donut marway ngalong em ka brew ngalong em ubrew ba bek yemla klem da kan mau ya kani ka ayom ka bangi don menta de ka ayom jongi hame khaliam ta ayom tempot nakata daw hakane kasni ka bakom gani hakane ka ayam hakane ka ya ka bakom gani jetip sibon ki ba arsap ki don ki ba kren do kumway bat ki ba le do kumway ki ba kulab do kumway bat ki le do kumway ublay ubishar bat ubitar ya ki brew badan kamasim arsap ngan suai pi gunuksa kumno ubriu barsap briu barsap la daula
kular ya phi ban le ai ban ai la ni kanu ula kular te kana handrai som le kata kalong ta jing arsap tengah kentu yangi haganaga janmet bangin kan mau ya kani ketu ke ruai ke bengelar ruai riu sneu riu sarong riu donut baro ka kentup ki riu arsap baro kin sajenjar anda bau jisun wan but mangi wei pe wei baro habangi im haganaga slapertai ngi kmilenti ya ka por ka bakot jang ka jingem but baro nangi ladangi long ki breu ki balat na ka jinglong ba arsap kapen kemen ya ka donut jong blai ha ka jingem ka jongi ni kan mau ki riu khot ki jong blai na do ndai ter habangi pule ki breu jong blai ki long ki breu ki hok ki bakot ya ki baro pekin mau yu woi breu uba kerteng enak laong na marulong breu uba hok hakmat jong blai hagitu ki porwat ya ka jing yabru som liyo i kane ka long ka dur bar kadang ki breu ki ba hok ki ba khut ki breu ki ba klem arsap kin la ban lech sa ka hima jong blai unawa laong ka tin ki jong blai badai na ka jing em ba hok jong u hak ta ka sngi ka ba u blai upan kut ya ka pertai da ka jing penchlai ka re yau nawa ula pelaj im yu mar ha u dan ka ba arsap ulong briu ba hok ka kitab Genesis kalau nang ka ban nyau ka dekat ka ban kong ka ongum ni utrai ula ong hau nawa to kelek mame bat ka ying jong me sapo ka yingling naba ngayo i yame ba me long ubahok hakmat ka pateng banriu ngayo i yame ba me long ubahok hakmat ka pateng banriu ki khmat jong Jesu ki yo ingi iwai pe wai hagana ka por to tra nyarap yangi in me na ga jingsang hagana ga met menta ngi yo ga ga jingpen kan mau bangin long ki briu ki bahok ki ba klem arsap klem arsap haga tin klem arsap haga kam klem arsap haki ai baro jonga jingem ngin long ki ba kodor bat ngin long ki ba khot hakmat jong try on kar kho yagine ki jis lo kandiat hagane ga met menta nag benta ka buram jong uchisu amen bat amen